ladan na ki MP jong kani ke jela ke jong ni ki ba pelik sange ya kani ke jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ka Khasi language bale kam rong ka karong language ngalawan pai na Delhi mangi attend ke national convention nga din ngayo ni ki news clipping ki ba meet na ki media ki ba ya day bat kani ka important issues bangi ki follow up ko mi gini gibalong dot long snam ya jai penin jungi kom ka ktien ka thli ka thok atar ka language and script nama kala dan pa po ka ain decision charge guri India article 30 35 kala batai pa khamtam ni ka article 29 kala batai do pai ka kani ka language ka script ken ka ktien bat ka jingi ka thok atar ka dei benong ka we ni ki hok long try jong ki dat pai te hadien bang ngapai pai ka ki jingi tai khamtam le na kaliang ka sarkar hagawai menteri rang ba do jungi la flip iki papers hang to openly in the house but I think namar be miss out ne bale imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata ka di ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummaj 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka di ka subject ka dai inclusion of Khasi language in the 8th schedule to the constitution but lapha the under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka hakani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artli languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jong kani ka ministry u PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ki ba minta artli ki languages la include haka schedule but na pring jong kita kidan ki demands jong ki babon balang jong ka ri India hi brok away ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ban benrong ki jong ki tin na pring kita live ho pratali ki languages ngan chupuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including Khasi have been received kila yo pediang. As the evolution of dialects and languages is dynamic, kenu kila batai katu ka ayu. Thus, both the earlier attempt through the Part 1 1996 kadan kini ki committees bala set up hatu kapor house nam khanai span khandai pun reu but house nam 8000 lai kawai ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pen long legal language kinu ki contain ki bala ya ki ba dangkren ba ki badan kam ka jing itho hakari India that the government is conscious of the sentiments and requirement na dena kata ka daw la tho hang ne ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pha ro ka press information bureau government of India ministry of home affair haka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ke jongki IST ke jongki inclusion of languages in 8th schedule hang ni kan number khat pra iwe Haduh Laihu pra Angita language Banjara language Basika language haka ni kan number khat pra Khasi language tu lah highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter Khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language tikani ka language la ai ka na ka de ka way na ki propose language ki banrung inclusion of languages in 8th schedule ka banrung ha ka 8th schedule ha ka next session the 2019 ti kani ka jing thmu ka la ya cha khaman re ha ni ka por raj Home Minister to Kapor itu Rajnath Singh hiam no na kajing long Home Minister but one no do Amit Shah hadir ka COVID kani kapor ka perni kani kadi kapor budan mau de mentah Amit Shah mo ban follow up ya kani bala tho ru daki dan ki seng nang ni ki bala tho kum ka Khasi Author Society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi but ka ministry ru kala om bakan ya chakmat ya kan ni bakan penrung ha next session mereka bakan dit kalau ba la dan na ki MP jong kan ni ka jela ka jong ni ki ba pelik sange ya kan ni ka jing tho ka ba ki question bale ka rong dang ka Khasi language bale kam rong ka karong language
Kabaling mo kalong bakita kinong Ialam jongi ki badai kinong mi khmat jong kane ka jela ka jongi Meghalaya kim sumdan kata ka jing so kamen larangi alias mi ka wei ka language jong ka state ka bandrung ka banyo no ka jing thu no mentang but kantang dan tu ken ka effort ka jongi lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakisnam ki bansawan